Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ukurtong ka United Democratic Party UDP siya ka election MP sitang samoy na Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency uba Vivan Stone G Kharngap kanta hapa jubab ya ka jingkali na kilat pathay khubor halor kumno uyo I ya ka jingpenrong ya ka Ktien Khasi bat Garo kum ki Ktien sarkar hapadang ka jingdon ka jingdawa ban penrong ya kiteki artligi Ktien haka kernet ka baprala nek 8 schedule jongkariti sansar kari India ulaong bayakani ka thong baga Khasi Otter Society ka dawa ka day ka jingdon kam. Ulaong pat bahapo ka jala ka don ka language act ka ba menshwa day tang ka English but menta pat saka Ktien Khasi bat Garo lingba ka Ordinance ka ba Treikam tang Hindu Bnai. Ula benrap bayakani habban Pynlong an but Pynlong do Pynlong snam hapo ka yeng dorbar thau an ka jala. Kumunong isaj an ulaong kat kum kamat bau sultu ka long ka bakam mentoy ban itu ia ka Ktien Khasi haki office sarkar bat keleng-keleng Henry hayeng ka syaripat dang penyat bet da ka Ktien Khasi. Ya kini ka thong ka ba ka Khasi Atiar Society ka kwa baya ka Ktien Khasi ka long ka weni ki Ktien for 8 schedule. Raong ya pi ka thong ka jingwa ka ba dan kampan. Henry Habo state jongi ru ni don ka lakajong ka language haba ningkong ki ong kan English man Bynta kila include ka Khasi ba Garo lomba ka Ordinance ti kata ka Treikam tang si Bnai ka habdan ka kamanhaban Pynlong Pynlong do Pynlong snam ko assembly di ka point ka ba shiwet kumu lawyer ba sofu kalong ba kamantoy ban itu ya ka Ktien Khasi haki sarkar office keleng-keleng hindi hapo yung syaripat kadang yan tang Ktien English naman nga ba sim yaki cases na kalyang na nagbenta ki Khasi ki nong tang Ktien kimlang Ktien pareng gihaban penklas ka Ktien pareng ki kran Khasi bat haba ki ay jubab ya na ba pareng dala suari ki hapo ka yung bisa kimlang ban jubab haba thod ka English haba ki kim su thoi ka Ktien English nga snoba ya ka Ktien Khasi deiban Treikam haki ing sharir haki ing bisa lam kumta kalong leno haba Ktien pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata haba thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya